Kene ka jinga tu kana ka dei sapang ka paralog ka ba bishni ne ikwa yala ka jong ka paralog. Ka kemi jong ka Ariana ka long ka kentai ka ba kwaspa ki shong ha ka ying ka baret. Ka Ariana ha ba ka dep kre ka lawan ha kamra ka keli ka kemi. May kumno nga ilong menta ya tu se ya nga. Ka kemi ka laong pilong ka ba itenat shano pinlay. Ka Ariana ka ong ilade nga kum ka model nga la slim bat nga bhabriu bha. Ka kemi ka ong hooj pilong kum ka model Henry pinlay che kun. Ka Ariana ka la jubab ngan lej banya kendu ya ka paralog jonga ka badang syudep ya to bat ubriu ubaru spa. Ka kemi ka ong pikran sapang ka Eline kumno ilawan pai sesnong se. Ka Ariana ka jubab hooj may ilawan hangne ringkat pat utunga jongka men hakata yaw baladep. Ka Ariana klayatu ya ka kemi jongka ngayo sngaw bakla thiet ya ka ying thamai ngamla apsyu ngakwa banya kendu ya ka ngahab ban lej no mentamai namar ngakwa banya kendu ya utunga jongka ngan sawan pai kham kloy haying. Ka kemi kalaong to khun kilej no ki paralog baruspa kilong ki bakong sanbha. Ka Eli bat ka Ariana ki dei si paralog boya janbha na du ba ki dang kena. Ka Eli ka long ka kena ka babha. Ka Eli ka phone. Hello Ariana, hangno pidan ngadang api pi. Ka Ariana ka jubab ngadang don halenti ngalawan artat. Ka Ariana ka ong ngasnyo kemen shibun menta ka sengi. Ngamla apsyu ngakwa kendu pelat ya pi. Ka Eli ka laong pilong ka paralog bajan jonga ngakwa ban pen ya pi ya ka ying thamai jonga. Ka Eli ka labu no ka phone. Hadien ka tu ka nepor. Ka Ariana ka lapoy ha ying jong ka Eli. Haba ka Ariana ka lapoy ha phalau ying jong ka Eli. Ka dap da jing mengo bat ka laong. Ka Eli ka long ka kena ka badan bok tam ha ka pertai. Nga angnut ba ngaru ngan yo ya ka ying kum kene. Ablay aya nga ka ying thamai. Haba ka Ariana ka lay kandu ya ka Eli ka laong. Kumnu pilong paralog ba iet jonga. Ka Eli ka laong ngalong bha paralog. Ka Eli ru ka laong kumnu pipat pilong piklan bha ne kumno. Ka Ariana ka la jubab ngale exercise ngasyo klan bha. Ka Ariana haba ka pet ya ka kamera songkai ka dayaro ya ka ying jong ka paralog. Ka keli kane ka long ka kamera songkai ba itenat jong pi nga itenat ya ka ying jong pi ka long ka bahe shibun. Ka Eli ka yatu nga syong hangne ringkat pat ulok jonga na du menta ula pentit ya kane ka ying na ka benta jonga. Ka Ariana ka laong shisha ula tiet ya kane ka ying barem dor bha na ka benta jong pi pilong ka badan bok Ka Ariana ka keli syatu ulok jong pi ngakwa banya syam ya nga sngo kemen shibun na ka benta jong pi ba piyo ulok ubabha. Ka Eli ka laong syen ula janwan sngo bha syong ap ngan let syet no da ka sya ne pi kwa di da ka kofi. Ka Ariana ka laong to paralog kilet syet da ka sya ngasngo kemen pelat benta ka sngi banglayo banya syam ya pi. Kat ba ka Eli kadang let syet sya. Ka Ariana ka laong balay ka Eli ka yo da ulok u badan bok hadu kat ne. Kala yo lut ki baro ki banga ngakwa. Ka Ariana ka laong ngaru ngalong ka babhabriu bha ngamdei ban bishni ngahab bante alakam ni ka jing sngaw jonga. Ka Ariana haba ka syong ha kamera songkai ka perkhat halaman sim ka ong ngaru ngakwa bangan yo da ulok ubariu spa bat ubadon pisa shibun. Haba ka Eli kalawan raksha ha kamera songkai baro arngut kilaya syong di sya. Ka Eli ka keli kumno ime jong pi ilong ngalam mis bha ya Ka Ariana ka jubab ka biang malum mala ikwa banya kendu ya pi tangba insawan ha ka wei ka por syaying jong pi. Ka Eli ka ong ngaru ngakwa banya kendu ya ime jong pi ngaken mau ha ki por ba ngidang yarit mangi. Ka Eli ka laong
Pilong ka paralog basisha jonga ngasngaw kemen bandonya pi haka jing im jonga. Ka Ariana kalaong ka sha jong pi ka bangpha ayanga sa shipela. Ka Eli kaong to ngan wan rakshan bat menta ngin ya bam jamiet lang haying jongi. Ka Eli ka lech sa kamera shet kat ba ka Ariana ka syong ha kamera syongkai ka pek ya ki jingdon jing em jong ka ying ka paralog. Ka Ariana ka serput serpa ya ka miet la kumba kam juyo i. Ka ong artat ka long ka miet ka ba itenat ka long ka ba remdor bha. Ka Ariana ka la ong biang ka Eli ka kum ka princess hangne uno uta ulok jong ka. Ha kata ka por ulok jong ka Eli ulawan bat ulakeli pidei mano. Ka Ariana la kumba biet ka anglingo ya u. Haman siem kalaong ablay uhan sombha ulok jong ka Eli. Haba ka Ariana kala anglingo ya ulok jong ka Eli. La jia ayupat. Bat ngin sekendu biang ha ka next video. Ka benta ka baar. Lada episode nat ya ka neka video. Singap like, subscribe ya ka channel.